kumshi benta benno senyang ya ka kot ka khia bat ka imlang salang jong ki pat ba ka than pathar khma ha arhi hospital rengkat ka jinga trailang bat ka HNYF Ribhoi Western Zone ha ka hendriu tarik ki lapan long ya ka free medical camp ha CHC pathar khma ban ajing sumar bat dawai ya ki pat ba ka ni ka dong palat ars pa san phongut kinong pang kilawan syakani ka free medical camp ban yo dawai bat ban sha examen ha ki doktor bal pentbit ha arhi hospital ki doktor bat ki nos na CHC pathar khamaru kilas nok tilang ha kani kesni panas sedang. Oke, san, no. Samlah di botong ni beri sekretari coba HRYF namca i samlah penkrau makri nang security member jongka HRYF Kemudian hangnya Western Zone namca Presiden jongka pertama i Club and Social Welfare Organization i Dr. Langdok i Batriston bah haganeka CHC kejongi nagabanca ban sumari kinompang kulisbon doktor nagabanca jiplai por kejong pi ban khamtam jingi trilang kejong pi ban aijaka ban pelong ye kenik helkam kabala pelong daka arhi rengkat keji trilang jongka Henyo Trip National Youth Front rengkat bat kapital kema youth club bat kerpang khamtam ye director jongka arhi hospital kulisbon nagabanca kenika jing akuloi ke jongpi banwan banyu kujak syakane ka dong Ribhoi sagi ke jongpi kane kesin ka benongkong bat ngange ba kane ke jing sedang kam de ke jingkut banang ni syakmat na kaliang jok hospital ke jongpi kanile kan bala kan ailem ke jing syakri syakane ka dong ke tan ke jongpi
beli sibun nam tak ni por ka bakor ka jengpi ban ngi skam bagi nang yo ia ka jing trelang nang ni syakmat ha ka ba inang la banon ra ia ka jing mentoy kham tam ha ka koi ka khia bat khuli sibun kham tam na ka benta ka HLF wasin zon kalau poi kan mau ban le isne na ka benta ki pai ba ki badan kam ia ka jing sumar ka tin kong a service to man is a service to God jing syakri jai ben riwri syakri ulai Piotri Shikom, ban Shakri Prabrio, bat kan long the chicken cool na kabanta, kadong li voice at ni hebra boy. Kublai shibun, kublai shajarmo. Ikaw ngamla pem dai ngu yu blay na bunu thau blai ni neka simbereng ka ba tanan ta kasi ni laj na ka shit ka ching shit karang bat kumjuru no slap. Te ngamla pem dai kublai ka ban ikong ning shop ya ka Arhio Hospital ling by director by ban Kublai shibun ba iban ya ka jinglak loy ka jongpi bapin wan pelong ya ka free medical health camp hane po ka snong patakma apo ka jirang block bat kumjuru ngamla khem da ai kublai kerpang ya isar el hek badairu inang pednong kami jong ka Arhio Hospital hagaba ilalong lakloy ban pediang ya ka jingkerpat jongi kum kaseng bangin yo ban pelong ya ka free medical health camp apo ka snong patakma Kumjuru ay kublay Madam in charge, Madam Lingdo, beri in charge yung kapitak mahasiswa, ibala kloy, banyate lang banyi kung kaseng HNYF, Western Zone, harikat bat ka PYC and SWO. Taka bangin yo, banpulong ya kanya ka free medical health camp. Kubli syubun Madam, ya ka jingla kloy ka jong pi banya, ay ka keti ka diyang keti kamon, bangin yo banya contribute, ya lembaga ni ka free medical health camp. Kam ta ki pai ba nang sang jo kadong ka sayo se boy bat kumjuru ka ji kublai ka bagal pang kale sei sono snang patakma ibana ka por belaju long lakloi ban ai mistim bat banyatri lang nam ta jongi ka seng apo kadong ka sayo se boy kublai shibun sono snang ya ka ji professional ka ba ila pa professional men bat kumjuru hakiwi ki program ka bana ka por pi don kat lang bat ni kum ka seng em la khlem na Sukliang ki jingla bahajang pi hande ki sukir bok liang bau blai ki jingsuk blai ki jingik donon kat lang bat ni we bat kumjuru i presiden jaka PYC and SWO Blishibun samla Remington Sengkli ya ka bat pila ai ya ka por ka jongpi bat ka jizre lang ka jongpi bat kumjuru ka seng na ka por ka por te ka thong hi ka jongi jaka HNYF hi ka long ba ni pelong ya ka ne ka free medical health care na mentra ka jing mentoy jong ki pai ba namar bang ni maka jinge jong kipai ba jong katong katan kisem jinge ka jaka sumar ngim don ka babiang hangne awat hadu mentaro ngidon ka bahe do hane ka detang ka patak masiksi most patient nang ne ken hab ban info shadu shapo shilong ba shadu shapo Guwahati la nation ko ta tertan ya ka sem jinge ru ba ken ye kendo ye ki doctor specialist ba kiwi ki jong kam habile ba koi ka khia kumta lang ba ka jinge i janga jong ka seng ila ikendu i sarel hek angka i ba aiban ban yathir habide ba kane ka free medical health camp khang ba kanong ka jing mto ye ki ba namar ba kumba shu yutu if hi ba aiban nang ne shadu shilong ta support hadu lai ba thok ta bangin kit ikinong pang shispa ar kilometer na ko takma larangin le shadu shanong po kas jingjangai kalong kumandu 4 kilometer ai nane sha po Assam Saupol ni 4 kilometer Kasem jinge yaki pai ba nongpang makin ai makin ni pa sumar ile lane makin phali check up ki specialist ende lamba kane ka free medical health camp kala yarap shibun yaki nong sang joga dong than nakalyang kaseng baiban kadon ka jingkepat ka barit nakalyang ka jongi ngi ba ki jinge jong ki doctors ki staff nurse ngani ki nong tay jong ka hal apo kadong ka than ka jongi kisem jinge habai dei ba kini ki diagnostic center bangim padon hane ko kadong ka than ka jongi Teng wat tambah ni medical test, pregnancy test ibarat CT scan, berkiwi yang hab benda syadu syanong po, memang syanong po bersasilong lani Guwahati untuk terdan. Dalam ba jangan dia kapor, bat nak kalian kekunhun ke jangi ni kerpat red.